Kohemen koparabi hautrai Jesu Christ. Ni dang yesno shushu naka kitab jimpen pao yakidakishin jonga jingcho. Ni yesno shapang hinyu tiliki kalam. But ni yesno shapang duriao it. Ni yesno shapang kading. Ni yesno shapang ka jimpenduno yaki mrat kalau. But ki dur blaitao. But ni yesno shapang ka jingruai. Moses. Kane kalong ka dakashin jonga jingcho. But shuaban job ia halor ke jing sunyu halor robamen ngidon ke jing shalebe ngidon ke jing shito ngitip ia upai di Israel kabba kidang don hari Egypt kila don hapadeng ke jing shalebe hapo ke jing elam jung Moses kila yai light lemba ka duriao basao but kila yo ia ke jing kermen kila yo ya ga jingim batimai but kila yo ya ga jingim but ga jinglong batimai shalindet jangka duria basau hagari kanen minda haka ko kitab jimpen pau uya anis bakuit udang yo I ya kene kaju kadang hinyu tiligi kalam kapen ken mau ya shipo tiligi kalam haka jingim jangi pai Israel kadba kidang don ha pri Egypt ban perlait yala de nakakti jongo faro usim faro kila ublay ula pa shipot legi kalam minda ban perlait lud yangi nakakti jongo mrat kalau hangne mrat kalau kalong kadakashin jongki ki kakima jendil kamdame kadba ki pait is kristan high spanning gong bat baar la shashitong dakikti jongi Roman but born ginong Roman kila long ki gentil kim shimlang ngeit ha ubale henry kila mane eki blaitao hapo ge jingelam jongi em but kila penbor born ngut ki kristan ban mane eki blaitao but haba kila karanga kle kendai yaki blaitao kila penyap eki dakaba krai kli ne dakaba brat eki shaki kram sing but kila yam nagabinda u Chris haka kerteng jongu Jesu kila shashitam nagabinda jongu Jesu kila shashitam bad lempa ke jingaisha but ke jingai ne jongi kila polite yala de naga jimbitar shla jongu blai ka jimbitar shla jongu blai kalong halor baro ki bala kongo yaka pop but ki mrat kalau but ki yaki dor blai tao jongi gentil habangi crunch pangi dor blai tao omde ki dur bangi don haki imane banken mau yaki jingim jongi rikoi ba ka jinglong jonga maria teisoti ba ki mensium ki ba impa ki dur jongi blaitao kilong ki dur jongi blai jongo bamen jongi mrat kalau ki balam mane iya uksoit tingim laban penyanu job yaki dur bangi bu haki imane ba kini ki dur blaitao kini kamde ki dur blaitao henry kini kilang ki dur jong ki saki ki bala yang saki na kabenda u Chris ban yus ngauru shapang ka duriao it banitip ya upai di Israel kila ya lemba ka duriao basao but kila light luid ka duriao basao ka dondro ya ka dakashin jonga baptisma lemba ka jingyai ya ka duriao basao ni poisha ka jingim batimai hangne ka duriao it kalonga dakashin jonga sagit meneng ka beneng but kunjuru kalonga dakashin jonga baptisma but news ngoru iyaka dakashin jonga ding baptisma ka kendub yaka badu mensiam bakoi bad ki kristan ki bayai lemba ki jinge babun jai ki poisha ka jinkar men haba ki layo pidiang yaka baptisma bad ke jimpen slay jong men siam bakoi
Kibalayo pediang ye ka baptisma bat ke jimpen slejung men siam bakoin kila light na ki mrat kalau kila light na ke jimmene blaitau kila light na ke jingma bat ki don hakama to belai bat kalanga dakka shinjonga jingjam habalang komda manga bat mapi ngilong ki kon kibalayo pediang ye ka baptisma bat ke jimpen slejung men siam bakoin bangilong ki kon bala job ye ki kon bala job omdon kam ban tiing ya ka ba dangjia saudong jongi but de ya kaneka ju jisu ulayatu lupa ya ki apostol na ka gospel ka bang yus ngo minda kasngi nagabinda ka jinge cancer don bun ki jinge don ke jingsha lebein lese don apdeng jongi ki himmen ki para jongi kin kerlon yap nagabinda ka jinge ha ka kirteng jongu jisu ti haba don kano ka jinge haba hakama jongi ngide benang ban pediak lese deina marka ka jinge jongi ngi haban shashitom utrayu sha tendeng ya ka jing shashitom ya ka jing sha lebein ban pen ko yangi bat ka mehalaya ka jilla jongi kalonga jilla jongi kristan jilla jongu kris bat habang ilong ki kon jongu kris habang ilong ka jilla jongu kris bat habang im na kabenda u kris ni haben soto kumbau jisu la maham cancer don born sin yaka jing shale be lese ngilaban petro yaki himen ki para ke bala kerlon sha yap menin gasni hoy ni baro ngi don ke jing sosi halor ke jing chia yaka jing yap jong ki balului lese ngi kelli bale ka jia kumne hak haga jingem jongi habai bale ki balului ki kerlon iya bale ka don ke jingsha lebein badu jisu jawab yagi habangi nge habangi it yawo habangi komu yawo habangi yang nagabenda ka kerteng jongo kin sa don ki nong shun saudong jongi kibam sautanat iya kibang nge te kin tau lad bon gi rukam lese ban lebein yagi lese ki tau bon gi jingsin yo ban penjot yagi lese don kato katnong mo napren jongi kin kerlon yap nagabenda ga jinge nagabenda u kris tingi don kamben duai nagabenda ki himen ki para ki bakerlon yap ngimde ban sngodom na maru jisu shimla ki kayengi ban sngodom ban snobitar ban ra ya ki waitlam ban ra ya ki suloi kane kamde ka lindi jongi ki kon jongo blai ki kon jongo jisu henre ngi ra ya ka waitlam jonga jingid ngire ra iya ka jingid ha ka jing duwai jongi na maru jisu ulaki kayengi duwai na gabenda ki nong shon jongi duwai na gabenda ki nong shon jongi kane ka longa jingi kai jongu jisu kris u jisu shimla ang penyab ye ki nong shon jongi kane kamde ka jingi kai ka wan nau jisu uksudo hikai kumne ye uksuin ubara boru aptam ban penchot ye ko himmen ko para habangi don ki jinge ha ka ma jongi habangi don ke jinge ha ke jilla jongi kae ka bangi de ban le kumga jilla kristan ngide ban paish au jisu ngide ban panjing mot nau jisu ngide ban shashkor ya jisu ngide ban bu hakama jungu jisu yagi jing sosi ki jongi ngide ban bu hakama du jisu yagi jinge babon jai ki jongi bad ngide ban karpa jisu kumba mela ong ya ki apostol kumba mela maham ye ki apostol ngiro ngiyakendo jinge babon jai ngiyakendo ike jingsha leben bad ngin le kumno badu jisu un sustam ben pasiao hangi kokon wat kuslai kadbanang yalam yapi hakamat kinong bishar kadbanang yalam yapi hakamat kinong shon ngandon rengat batpi jisu ong kumno yaki apostol jisu ong ngan sahai happy yakatin bak jingstad kiba kinong shon jumpi kinomla ban ai reng ne ban ya penia ban peniap nia kane kalong ke cingkular kabamut ujisu unum ino yangi wan habangi don jinge babon jai lesengin kili bale mele ino ko jisu kumne bale me sha banjia kumkini ke jingjia ha ke jingem jangi but jisu on what happening kini ke jingjia ngadon rengka batpi lesenga dang ai la dia pi
bapin nang syashitam lang badnga bapin yomad ya ka jingshitam ka bangalaya lemba nagabinda ban penim ya ka pertei ban penim ya ki way ko himmen ko para kane kalong ko por bangin duwai kane kalong ko por bangin nang jan badu Jesu kane kalong ko por bangin pindam hakamatu Jesu kumbaki apostol kilale habau Jesu lahi kai ki apostol by answer danga jingshale bain like no way na padang jongi kadarngut bar katwengut kila kelon mater kila yap mater nagabenda ukris lada kimshim la danga jingen kinjin la pet ya pet im lese kinjin la kinda ye Jesu ben penim ya lade henre na marba u Jesu ulai nuksa ulai mensiam yeki kimshim la pet ya kimshim la pajingai naga jingsha le bain kila pediang kila bod ya ka ding ke jajungu Jesu kila bod ya ka nuksa jingim jungu Jesu banlonga saki ka jingkot jonga barjompi kalong bangilonga saki naga benda ukris ka jing saki ya ukris kalong ka ba saiso kalong ka ba job kalong ka ba bhatam bat ngiru ngideben yo mensiam ban saki naga benda ukris hakaju kapor ni duai nagabinda ke mensiam balakalan jongi himmen ki para jongi ki balakalon ia nagabinda ka jinge jongi nagabinda ka jinge ukris nagabinda ka kirteng jong ukris ngilaban nom makiru kilongi mater nagabinda ka ri nagabinda ka jilla nagabinda ka jinge bangin duai bautrai unsten sharno yakinong shun jongi saudo kibriu ki bakalam isene ai ka bor Jesu nang sen shariki ai ka jingedo Jesu nang sen sharika donur bangindup iyo jingsuk bangindup imsnain hapadeng ki bon ke jinge jongi kane kalong ka jingang nur jongo Jesu nagabinda jongi lemba kane ki yukirish bakui ko himmen ko para ni dua kerpang nagabinda baru kita ki mensiam balakalan ngitip lese don ki jingiam ha ki shnong ki taw jongi lese kimla ban sontu baleka jia kumne henrengin kershan yaki lemba ka bor janga jinknya ba ku janga Jesu Christ hagane ka step ni duai naga binda ka jilla jangi ai ka bor Jesu nang van hiar halo jangi ibai pai vairo Jesu be id ni ai ti hame yaki jing so si ba bon jangi ni ai ti hame ki kun samla janga jilla jangi ni ai ti hame ki ramba janga jilla jangi banginum yat palat kaput kasam banmanra jingya snam haga jilla jangi bangin kindi buram eka kerteng jame what happened ki jing sosi what happened ki jinge babon chai bangin yaisha kumbamela ongyangi namar what unyukle jangi ru unsa ja kalam da don ka jinge jame Jesu ngiaiti ya ka jingem jangi kalanga bakardor ba haka kerteng jame nginom pinjot yano haka kerteng jame in wan rajing suk haka kerteng jame ngin idia barro haka kerteng jame ngiduai naga binta ginong shun jangi bangin yo jing suk bangin yo jingid en ya ro ya utrai Jesus Christ Shalom.